ki liang baroh, khamtam ha ka jinglong mynsiem. Nga la sngewkmen shi katdei eh ba nga ïoh u kpa ka ïing uba skhem kum ma phi. Kata ka kmie ka kong, nga ruh nga sngew kumta hi. Ngin shu ïakren kai noh khyndiat mo kpa ka kong. To sdang ma phi kpa ka kong, ngan bud ma nga nadien. Sdang ma phi ruh kajuh hi te. Tang ba peit mo ngan shu ong lypa. Wat thew lada ka don ka jingbakla. Nga sngewthuh. Shu buh kpa ka kong, lada phim ïakynduh bad nga. Tip phin ïoh da ka briew kaba kumno tip ban long ka kmie ki khun jong phi. Lada ngam ïakynduh ïa phi te kmie ka kong, thikna ba nga dang shong samla sah haduh mynta ruh. Ni phi te kpa ka kong phi la shu kren. Mano hi ruh ban treh kum ïa nga haba ka dur sha u dang sha khyndew. Kein phi kpa ka kong phi la shu pyndaw jubor ïa lade. Bun sien nga ju mutdur ha lade marwei. Kumno kmie ka kong phi nang ban mon kum ïa nga mynshuwa. Nga kynmaw por ba nga tyrwa ïa phi mynshuwa. Tang kali ym pat kali ruh phi la da kloi ban pdiang. Nga lei nga mut ban shu pyndep niam pyndep rukom jait ba nga dei u rang tyrwa. Ta ka mut lada ngam pdiang ha katu ka por, ka mut phim pyrwa ei ei mo kpa ka kong. Pyrwa te pyrwa, tang ba lada phim pdiang pat te ngan leh kumno. Kam ju bha hi te ba ngan shu pynbor. Namar lada ngin shu pynbor, bad lada phi shu pdiang jubor, hadien ynda ngin ïasah ryngkat, kan sa mih beit ka kynrum kynram, ka jingïakynroi, bad kumta ter ter. Kano kano ka kam, shisien hi ba kam thikna naduh ba sdang, to tip ba hadien lei lei kan sa synjor kham palat ban ïa kaba la ud ruh. Ka dei kata, nga ruh nga skhem jingmut ba nga pdiang ïa phi mynshuwa. Bad nga ïamap hi ruh ïa phi ha katu ka por. Ha kano ka rukom phi ïamap ïa nga mynshuwa kmie ka kong? Ni phi bhabriew te kpa ka kong phi mynshuwa. Kein phi kmie ka kong phi la shu ïaroh asap jait ba nga la ïapoi bad phi. Haba ka dur jong nga la kum katu ka kynroh bym pat dep plaster ka jingkhohluh khohram. Em, phi bhabriew shisha te kpa ka kong, ym dei ba nga ïaroh asap. Phi bhabriew shisha bad dur bad jinglong, na kata ka daw nga sa mon ïa phi. Tang ba ka long kumta hi mo kmie ka kong. Jong la jong te, lada ka long ka dur kum King Kong ruh, bhabriew bad ma. Ni jingnang kpa ka kong te mo. Te lada ngam nang te ngan ïoh ïa phi kmie ka kong. Phi te tharai kmie ka kong, lada phim ïakynduh bad nga te, tip bad u briew ba kumno tip phin ïakynduh. Nga te kpa ka kong lada ngam ïakynduh bad phi tharai bad u driver truck hi ngan ïakynduh. Bad u driver truck phi ong? Ani, pynma leh. Em, ma shai phohsniew te, por ba nga dang khie samla, hana nga ïoh lok da u driver truck. Hynrei lada ngam ïakynduh bad phi, nga ruh nga dang samla hi tharai. Shesh, phi la shu kren phi kmie ka kong. Ka jingbhabriew kum ma phi ban ong ba phi dang lah shong samla sah haduh katta te phi ïa takhuh lang ka bneng bad khyndew. Te nga sngew kumba lait na phi ym don shuh te kpa ka kong ba peit ïa nga. Te shu buh, lada ngan ïoh mei nah nga shawei ha kane ka por, phi leh kumno kmie ka kong? Nga kmen. Phi kmen? Hooid. Shisha phi kmen? Hei kmie ka kong, nga shu kren kai phi, lada nga mut kumta ruh, ngan ïathuh shuwa ïa phi, phi suk ne em? Kmie ka kong, phi la bieit ne? Mynne pat phi ong ban shu kren kai, mynta pat phi ïam shisha. Nga sngew kumba ka don kaei la kaei sha lyndet jong phi, kaba phi la ïathuh lypa ïa nga. Ni ko. To to, ngan ym kren kai shuh nangne shakhmat. Sngap noh wat ïam shuh. Sngew suki briew ruh. Bun sien kpa ka kong, na i jingïakren kai ruh i don i point iba dei ka jingshisha ruh.